pulih nak siti benekong Paulus bukut syaki Timotius kalau nong ke basau dekat ke bakat ar do bakat riu wan ai bom dan mano banyo banyepi namar ba pidang samla Henry tolong hak kirunget kanuksa hak keren ka khana wat ka akor hak jing ngor men sim tad hado bangandawan tominon hak jing pule pai ba ya ka jing tho hak jing elap bat ka jing hikai wat pen bijai ya ka sab bakarpang ba pidon ya ka bala ai happy daga ketin ka jing itu lepa men bagi temen kisan kilabu ya laki keti halor jongpi to ya le ya kini ki kamram ai ti ya de haki bakom cha baro kinyo ya ka jing roi jongpi to pikir ya lade bat ya ka jing hikai jongpi to kit khia bahai ki namar da ka bale kom cha phin pen im ya lade bat ikito ki bahasa skor ya pi kaktian jong utrai kasama si spa khanyo ki bakrao ki kam jong utrai ki kam panak ti jong u kalong ka hok bat ka jing shisha baro ki adong jong u ki long ki batikena ki yang scam junom ya ki bala thau janai ha ka jing shisha bat ka hok ki bakrao ki kam jong utrai ula pha ek jing suspa shaki pan barla pen scam junom ya la ka jutang ka bakrao ka kerteng jong u ka badai ba enting buram ki bakrao ki kam jong utrai ka jing ting buram ya utrai ka long ka jing sedang ka jing start ka jing shampang ka budak ya baro ki bayo ya ka jing ro ya u ka ne junom ki bakrao ki kam jong utrai ka jing puli na gospel ba khu chat kum Lukas kala nang ba nyau ka khot lai pun riu hadu basan phau wei Pharisi la khot sung phau Jisu ban bam bat u kum taw la le cheyeng jong taw Pharisi bat u la shong ban bam te khmi ka wei ka kan thai na ka ta ka snong ka bala long ka nong pop haba kali sengau bu Jisu la shong ba maka yeng u Pharisi kalawan ra shikiu plek kajing ubi bada ka bayang nadien hajan ki kejat jong u kala ya mat kala sedang ban sai ki kejat jong u daki umat jong ka mat kala nyan iki dalau nuklear nang cha kala do iki kejat jong u bat kala pensle iki dakata kajing ubi abau Pharisi la khot sung bhai u li iya kane u la ong halaje la daw new briu de nang ithu la paun jen la tip manu bat ka kan thei ka ba kumno kani ka bakta e u na ba kalong kanong pop teu Jisu la jobabi u ong ko Simon ngade ai ban ong happy Simon la phai ktin ko na hikai ke emo Jisu la ong we nong ai ram la don arngot ki bakit ram hu wei la kit ram san spa dinar but wei pat san spa namar ba kimla ban siu e la shumam no eki baro arngut haba kumcha unoken naki ubakham e yo u Simon la phai kitien nga tharai ta ubala map khambun ken baro la ong ha u phila juba bi kap dei nang taw la phai shakata ka kan table ong how Simon pio e ya kane ka kan thai ngalarung hayeng jongpi bat phim shem ai bangan sai kejat Henry maka kala sai iki kejat jonga dala ki uman mat kala nyat ye ki daw nyukli jongka phim shem priang subhaya nga da ga jingdo Henry maka kam shem sange bando iki kejat jonga hadu bangalarung phim shem la pensle ya ka kli jonga da ka umpniang Henry maka kelapen sele iki kejat jonga da ka jing ubi namar kata nga ong happy iki pop jonga ki babun ba lamap no namar kala i chibun reuta yau ba lamap khendiat u i khendiat
Berloong haka lama iki pop jong pi. Dekitu kibalayo asyong bambat gilas dang bani keren paramaki. Uwe siyaw ni ubawat iki pop ru umam. Nang tau laong hakata ka kentay ka jinget jong pi. Kalapan imi pi kilay sung. Ka gospel jong utray.